Ka jingleit ai jingïarap da ka kynhun WhatsApp ïarap ïa ki ha ka khyllipmat ba ki donkam eh. Ha ka 5 tarik u Nohprah 2023, ki la leit ban ai jingïarap ïa ka longïing i Bah D. Wanniang bad ki hynriew ngut ki khun kiba dang rit jong i ha ka shnong Pynden Umsaw ba hap ha Mawkyrwat C&RD Block. Kaba burom bad ka da pdiang burom ïa phi ha kane ka por bad lang ïa kine ki paralok ki synran ka jong phi kiba ïa wan lang ha kane ka por, te da kaba pdiang burom, da kaba burom eh ïa phi. Hadien ka jingkhlad noh i kurim ne kmie jong kane ka longïing, u kpa u la shem jingeh haduh katta katta ban pyndap pynbiang bad ban sumar sukher ïa ki khun ba dang rit. Namar ba um lah ban bylla jngai na ka daw ba ki khun ki dang rit bad bun sien ka buh jingeh ban ïoh ïa ka kamai kajih kaba biang. To ha kane ka por ngi don ha kane ka shnong Pynden Umsaw, ha ka ïing jong i Bah D. Wanniang, ba kine ki hynriew ngut ki khun ki jong i ngi la mih hangne ba ki dang rit bha. Te hadien ba na ka liang jong ngi ka kynhun ka WhatsApp group ïarap ïa ki ha khyllipmat ba ki donkam eh. Ha kane ka sngi ha shuwa ban aiti ïa u synñiang jingïarap da ka kynhun, la ïoh ïa ka jingkren lyngkot na i Bah Staising Kharbteng, uba long u nongsaiñdur kane ka kynhun, bad na i Bah K. Marwein, iba long u myntri shnong, ha ryngkat ka jingïadon lang ki katto katne ki dkhot ka kynhun bad kiwei kiwei. Hadien ba ngi la ïoh jingtip na iwei na i dkhot jong ngi na kane ka shnong Pynden Umsaw ïa ka jingeh ba kane ka ïing ki mad hadien ka jingkhlad noh ka kmie jong kine ki hynriew ngut ki khun. Te ngi sngewbha ban ong ban ai khublei pat ïa u kpa jong kane ka ïing uba la ri bad sumar kine ki khun ban peit ban jngoh kiba dang rit kumne. Te da ka mynsiem kaba khia kaba lehse ngam shym la poi pyrkhat ba kine ki khyllung ki dang rit kumne. Te ngi la poi ha kane ka jaka. Te nga sngewbha ban ong ba na ka liang jong nga ngam don ei ban da kren bun ktien, hynrei nga sngewbha ban ong ba ka jingpoi jong ngi ha kane ka jaka baroh ka dei ka jingïalam lynti ka jong U Blei, ka jingpynshai ka jong U Blei hi ba lyngba i dkhot jong ngi la ïathuh ïa nga ïa ka jingeh ba kane ka ïing ka mad, bad dei na kata ka daw na ka liang jong nga nga la shim ïa ka rai ba ngin wan sha kane ka longïing. Te ka jingai khublei kaba kyrpang eh ka dei ïa baroh ki paralok na ka liang sawdong jong ka Ri Khasi kiba la ïa pynpoi ïa u synñiang ba ngi la lah ban ïai bteng ïa kine ki kam leh snieh ki jong ngi. Te ha kane ka por ngim don ei ei ban ai ïa kane ka ïing, hynrei tang kum ka dak jong ka jingsngewlem ban ïarap kine ka longïing ïa i bah bad kine ki hynriew ngut ki khun kiba dang rit. Te ngan khot ïa iwei na i paralok jong ngi, i Babu Sminglan Lyngkhoi, ba in ai u synñiang bad kumjuh ïa i Babu Maxter Sing Mawlong ban aiti kine ki jingai sngewbha jong ngi ha u kpa jong kane ka ïing. Te tang ine i jingai sngewbha barit ki jong ngi, ngim don ei ei. Te wat la dei i jingai barit hynrei nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa kine i jingai sngewbha jong ngi, jingïarap jong ngi na ka ïing jong phi bah, ïa ki khun ki jong phi. Bad ngi kyrmen ba phin nang phin dap phin biang ha baroh ki liang, bad khamtam ba phin ïoh ïa ka met ba phah, ba shait ba khaiñ ba khlieh krat, ba kine ki khyllung ruh kin khlieh krat bad kin nang lah ban bteng ha ka jingim ka jong ki. Te kum ka kynhun ngi sngew ïa phi bah ba phi, mo, phi ïai peit ïai jngoh ïa kine ki khun. Namar bun sien ha ka jaitbynriew ka jong ngi ngi ju shem ba lada ka kmie kam don shuh, u kpa bun sien um ju don jingkit khlieh ki khun. Mo, hynrei na ka liang jong phi phi ïai bteng ban peit kine ki khun. Te ngi kyntu kynpham ba ngi ngeit skhem ba phin ym ïehnoh ïa ki, phin jngoh beit ïa ki haduh kin da heh kin da san. Te U Blei un kyrkhu ïa phi, un ai phi kata ka mynsiem jong ka jingkit khlieh, ka mynsiem ban peit ban jngoh ïa ki khun, ban kdup, bad nga ngeit ba kine ki khun ruh kin ïeit kin burom ïa i pa. Mo, phi ïeit bha ïa i pa. Te ïa ïeit ïa burom ïa i pa. Te ban peit ban jngoh ïa i. Te kine ki dei jingkyrkhu kyrdoh na ka liang jong ngi kum ka kynhun WhatsApp group. Te lehse tang kine ki ktien ba khyndiat, ngam da kwah ban kren bun ktien. Te sa shisien nga ai khublei ïa baroh ki paralok ki jong ngi. Te sngewbha nang ïai bteng ïa u synñiang ba phi ai ïa ngi kum ka kynhun, namar ba ki dang don bun ki longïing ba kum kine ba lehse kum kynhun barit ngin ïai pyrshang. Bad nga ngeit skhem ba kiwei ruh kiba don ka mynsiem sngewlem kin ïa snoh kti lang bad ngi na ka por sha ka por ha kane ka noble cause lane ka mission ka jong ngi. Te tang ne ki ktien ba khyndiat, sa shisien khublei lang ïa kine ki paralok kiba ïa synran lang ïa nga kiba dei na ki bynta bapher bapher jong kane ka Mawkyrwat area. Bad kumjuh ki paralok kiba ym shym la lah ban wan ha kane ka sngi na kiwei pat ki shnong. Nga ngeit skhem ba phi la buh ha ki jingduwai ki jong phi ba ka jingwan jong ngi ha kane ka sngi sha kane ka jaka kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih bad da shisha kan long kaba jop. Bad ngi ngeit skhem ba phin nang ïai buh ha ki jingduwai ki jong phi. Bad lada phim lah ban poi lang sha kane ka jaka bad phin nang ïai bteng ïa u synñiang na ka por sha ka por. Te khublei shibun ïa ka shnong baroh kawei, ïa i myntri shnong iba don lang ha kane ka por, bad ïa ki riew rangbah jong ka shnong ba don ha kane ka por, kiba la pynlait ïa ka por ban ïa don lang ha kane ka sngi. Namar na ka liang jong ngi haba ngi leit shano shano ruh ngi da burom, ngi da kynjoh ktien, ngi da pyntip ïa ki nongpynïaid shnong kum ka dak ban don kata ka jingïatreilang. Te tang ne ki ktien ba khyndiat, khublei shibun.